So chi sen ni ai ngo yo blai ni sngaw ngo yo blai ni long kum ni da kata jing bahas bon ka chong blai u blai long badap da ka jing badap da ka jing isnai ni de ki khon ki ba so spa ke jong ni ai shu blai barok ka buram ka de ka chong blai ka ne ka por ba menta u man sim a khoi yo blai u pen khi apo jonga u bu apo jonga ki kenten ka bangan kran ha pedeng jong phi ki tu ki badang im ka jing em ka bayai di kiat bat ka badang long mrao ha ka khuri jong soitan kene ka por nga kwa ban ong yi phi ba ka jing em ka jong phi ka de ka ba kordor bat ka ba remdor ya ka ba blai don kam ya ka jing em ka jong phi pej bahai ya la de yit bahai ya la de ha kene ka por phi kwa an ban kala phi kwa an ban e no phi kwa an ban light na ka khuri jong soitan ngiyo ban kershan ngiyo ban bu jing duai na ka ban ta ka jong phi u soitan u de nong syukor bat u syukor ka jing em ka jong phi tip na do manikang u de nong syukor bat u syukor ka jing em ka jong phi u penjot ka jing em ka jong phi nge na preng jong phi tip ye ka ne kene ka de ka lenti pam dai bat ye ka ai ka ba mun sim u blai bu ka do nut jonga ban kran na pedeng jong phi ha ka ne ka por ka ba menta kata ka de nga kwa ban ong to kala ba mut no shisha eno ya ka ne ka khori jong soitan rhino menta but eno ya ka ne nang new soitan uriam ye phi ban im ka jing em ka ban le snyo ba bat e ban yai snyo ba bat e ban ya di snyo ba ban enjoy bat ya ka ne ka slakan do perthai u syukor ya phi anna poi hadu jak un ai phi de ka asid bat un rki ben ye phi un pen sitom ben ye phi un le ben ye phi ko ki paralak kalaba mut no kaloi kalaba mut no kaloi pan map ki pop jong phi now blai pan map ke jing rengkang ke jong phi now blai wan ya sok bat u blai jengi long babha u blai jengi ulong u blai badap de ka jing ulong blai babha sebon u ba kaloi ban map ki pop jong phi u ba kaloi te ban sat ban pen khoi u ba kaloi ban ya sok bat phi kaloi ne kwe nga ong ni phi la de phim pdiang ni kintin la de phim ngai la de phim tre ban kala ba mot la de phi yap klam de kala ba mot phin babe ha ka ta ka sngi ka ba khat to phin babe ka ta ka sngi ba khat to dengan ong ye phi phin light ni ka ta ka jing babe kala ba mot no rai no but eno ikane na kwa ban duai na ka ban ta ka jong phi kaloi ne ban IT la de kaloi ne em ban wan hajan jong blai kaloi ne em ban pan mop ki pop jong phi kaloi ne em ban ya suk bat blai rai ne em nado menta ban i yo blai ban syakri yo blai ko ki parlo ka jingwan jong blai kala hajan ka jingrong no ai kala hajan wat ya le kai but what can sting what le kum ki bom suit nyao ye ka jingwan ke ba arsin ke jong trai kai ke ba jia ki sngi jong nowa u blai ong you know ban shnai yingling ula shnai ke yingling u blai ong you know ya lat e ki breu bakin kalabamut namar ka pop jong ki kala kiu hadu ka jika syang ka jong blai hadu blai la ban sha shu e kata ka jing rengkang ka ya ki pop jong ki breu ke sngi jong nawa hadu blai la bitar un penjat e ki partai de ka jing shlai de ka jing dap ka om kai ke bajia u blai ong you know hukum you know ban rung no ka yingling u nawa pendat e kamram ban rung no apo yingling kat bau nawa u rung apo yingling ki breu ka to ka sngi kim suit nyao kim patiao kendit ke jia ka jing jot kendit ka wan ka ka met juga super ka sla ka ben sem juga ka jing kordiet ka dujak ki babe ki sngo babe tang na ka daw ko long ba kim nget kim pediang ye kintin ka jingelap jong nawa ka jingkren u briu jong blai dengan ong i pie ka ne ka po ba pin light na ka jing babe
kelah bemut na. Pen krek la ka jong ka jing em. Pen bek la ka jong ka jing em. Ready ya la ka jong ka jing em. Tu ap kami lenti ya tonong lek Korea. Pen krek la ka syarak. Pendap peniang la ka syarak. Ready banya syambar utrai. Uji sula janwan. Ka jingwan jong beli om dan batip. Jika sengilam naik kapor. Kendit kelampoi perkat. Tolong mela pen krek lupa. Shua bangina dua ni kapor dengan mentajung pi. Sengap ketin jong beli ka angkum ne. Naka citi jong Jacob saulunang dekat ke besau. Ketin jong beli ka angkum ne. Towan hajan ya ublay. De unwan hajan ya pi. To thet no ya laki kiti. Ko pi ki bapop. Bat to pen kuit no ya laki do not. Ko pi ki basenrop mensem. Wan hajan ublay. Ublay ru hajan ya pi. Pen kuit no ika do not ka jong pi. Ublen sngop hai ka jing em jong pi. Lali pinangan pen kuit. Pi keloin em neka por bakenta. To ini duai neka benta ka jong pi. Ini duai. Hallelujah. Hallelujah. Try rap lem belai be e. Neka benta jong kini ki paralak. Ya ka bagi sngau tu try shisha. A belai be e jong a. Kela em kata ka jing em ke barengkang ka man ka jong me. A try a belai e jong a. Oh Jesus men isnai lem ki. Men ya rap lem ki a belai jong a. Try kela sngau tu a kana ke met ke bakenta ko pa. A belai ke belai ka jingai ne ka khamat ka jong me. Ya ka bagi em ka jing em ko pen sngau si ya me. We ka bagi em ka jing em ka pen mong ya me. A try isnai lem ki. Jesus isnai lem ki. Hagane ka por ka bakenta try. Melong belai shisha ubabha. Ubadap de ka jing et yang. Ubakaloi ban ma. Ubakaloi ban side ban pengkoi. Ubakaloi ban sub spine. Ika jing mong jong ibaro. Try isnai lem ki. Try sngau snai ki ko pa be. Belai nganget kan rat Jesus be. Mele isnai ki ko try. Shim belai kan barok ngai ti me try. Ngedua ngi pa ni kerteng Jesus. Amen. Ngai u belai. Unle isnai pi. Namanta ka boram jigo.